Ngai mo yo play ka step ya ka bang yo ban wan na ka jing ka bakin tang ya ka bang yo ban syakri ban mani yo jisu unang penem bayi ja juli ibdeng subhai pi ki para bagai baro ki balawan na saudon ki dong jom ka nong thmai pok se pilio ban IT pilio ban kut jimut ban wan na ka jiesang ka step bangin yo ban mani ban syakri yo pada pedeng ke jing kanglat ke babon ke laban dan ke jingem hanroi ngelio ban dan ke jing ke bakenta pan syakri ban mani yau ji sunang penem beje di to blend kurku ya ke por ke jing syakri ke jing bani ke jongi yau ji sunang penem kene ke sngi ke bakerpang ke bangyong ke NBC Sunday ke dei jong ke Nicholls Roy Bible College Sunday ke sngi boleh bakerpang na ke benta ke college jong ke balang ke badon hang te sorang kham te kade gini ke sini baru kuwei ke balang ke jongi hari kasi jantia ke bang yoban kenmau kerpang pat ban duai kerpang na ke banta kene ke college tingin sedang no kene ke jing syakri ke jongi ta ke bang ruai ke jing ruai ke baar ke jing ruai ke baar dor ruai tu lek men ke jing penem belawan hia na bneng unang penem Ajing iba jong blay yangi ban penem kum nong pop katngi wai ke jing penem ke badabyang wai baroshisngi to yorolang wai hau mensem haki sur beneng jing penem kodo ke jing wai beneng ini wai ke jing wai ke baar ni subha ban wai de ke bajenglang ta ke berkat iki kentin yo ke jing wai mau blend yo ban kerku ya ke mensem ke jongi ha bang wai ngiro yau jisu hadir negeri jirwai ngasngawa ban khot ye ba idi rani in yo ban puli ne tin ke jong blai bat ban pen kentang ye ke de jing shikri jing yo trai ha ke de step tung ye lang jirwai ke de jirwai ke ba turwai to lek men ka jing ben e awan yarna
kajing benim kabadapian wai maroshisi toyarolan wai haumetsim haki surne jing benim kodor kajing wai bne Hashwai kebanyakan pai, sekejing duai, in syak skor ya ketien kejong play. Neki ar teliki benta, nakasithi kebaar kejong Paul Shaw Timothy, kelenong kebalai kedekot kebakat nriu. Bat kumju nakasithi ke Hebrew, kelenong kebasau kedekot kebakat ar. Kikentien kiba ongkum ni. Kajing tok barok kalong kabala prasad mensem dau blay. Bat kaba mentoy ya kajing hikai, ya kajing seneng, ya kajing penbej, ya kajing penlen kaba hakahok. Namar kektien ublay kalong kaba im. Bat kaba donbor, bat kaba kamnep, ban ya kano kawait lam ar yang serti. Bat kaba pay. Haduk ke penklat ya kajing im badi ke mensim ya kimat bad ya ki clench ing ro bad ke babisyar ya kajing mut bad ya kajing temu kadok non ublay uniok ban kerku tong ini pendam ha kajing duai ublay berukupa jing yu bahab neng nyai ngu ya me ha kan ke setiap jong kan ke sengi ke bakrau ke jong me kebamela penlak lang yang bat yang ikut try ban wan ban kiu hakayeng kabakentang ka jong me oh sisya ko try habang ipai din ya kini kebenai ke baladap habade ka sngi kabakentang ni syong hala ka jong kiyeng ban yo ban sakri ya kiyeng nremela plipat ya kini kalat ban yo ya ka ban wan hakayeng kabakentang khoi ka jong me ngida aingu ye me ko try bat ngida duai ye kajing lambat kajing loreng kat ko jo me ken try bangin yo ye ka por ka balai loit nang ne syakman ya ka bangin yo ban syakri man ka wei pa ka wei ka sngi ka ba kraw jo me ka yeng ka ba kentang ko jo me ngaduai ru ken try de ka ban tekan ka por ha bangin lawan ka yeng ka ba kentang ko jo me Shim yang wei baro upai lang jong me ubadan ka yeng ka bakentang ko jome habang isyong ka yeng ka bakentang ko jome mendekar khu yeng iken try habang yo ban ruai habang yo ban pani ke jodon kam jongi ha kijing duai na me ko try bat kumjoro kijing syak skor ye ketien jome mendekar khu yengi bangin lek pai na ke seng rengkat kijing kerku ke badap dua selai haga dok not ko jongi si bentang aduai ro nak bentau syakri jong me ku baka NBC rengkat baka distrik Selong kala ibit ban pai haga ka balang hang ne ban yo ban pen sngow ye kektien ko jome kin try ngaduai ye kijing pen slek kijing pen kam ban kijing lon kat jome khnang baka khubon ne kektien ko jome kanang kijing kerku yengi i wei puei barok ke badan ke jeseng kan mau ru ye kitu kibat sepet ya ke YouTube ha ki yeng bat ke jaka baper mendekar khu ne kam ta jong kiru ken try leng ba ke jing syak skor ye ga ktien ke jome ha ke kerteng ke jong ji sungipan amen. Ngir petang biang ke jing syakri ke jongi de ke bangirwai ke jirwai ke basispa san pulai ke jingwai ke basispa san pulai ke bong ngalong khun jong blai borom yo blai the jingai kurhai ngalong khun jong blai jing shai beneng kodor nga ke dang pranai ngalong khun jong blai ngalong khun jong blai ngalong khun jong blai jan kup la sai khoi ha po liu ba khoi ngalong khon jong blai kat bengar wai ne ke jirwai para bagi ngakwa ban khot je pi ke ko tungin wai da ke ba kam yala de bangil long ki khon ke jong blai gim don daru ku moi pat banong ngalong khon jong blai ula sai ula pan khoi ula ma ula klet yangi tungi yang langir wai ke jirwai ke ba shispa san pulai
Buram ya ublay Kejing ikerhai Ngalong kun jong ublay Jing shai peng kodor Hangat kadang pernah Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Jai kup lasat kun Haum po liu baku Ngalong kun jong ublay Tuk men lang riu kun Bat ka men sim jong a Ngalong kun jong ublay Haper tei baro Namar jong ungan lang Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Chan kup lasan kun Haum po liu baku Ngalong kun jong ublay Ai jing im bakun Ya gospel kan yalam Ngalong kun jong ublay Daga purambang Amen simu pendang Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Chan kup lasat kun Haum po liu bakun Ngalong kun jong ublay Ngalalat na pom Jing kup lat kat parong Ngalong kun jong ublay Haki jing tenju Jing suk na neng ngayo Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Ngalong kun jong ublay Chan kup lasat kun Haum po liu baku Ngalong kun jong ublay Hakajing sisya ngem day hok ban kam ya le bangilong ki khon ke jong blay namar ngilong kinong pop lakhai ke pom Rengai ngu yo blay ula i e yang pi lang ba khon jong Jesus Christ ula wan chene ke perthai ula yap hading phna nakabanta jonga jong pi komta ye don ka hok ban khot yelade ban kam yelade bangilong ki khon ke jong blay nama ula penem la suspa yangi tikat u kalong ka ngidon ka daw ko bakra ban ai ngu sisya yo blay nama ula i e yang pi upelong yangi komne kemengilong hakane ko por nga khot lang ye pi baro tungen ai ngu e yo blay ula panem yangi ula suspa yangi la ba khon jong Jesus Christ gen pan bon o blay bengang laban em ban syakri khamha kom ki khon ke jong blay kom ki khon ke jong blay nginang yai nginang mare syaka jinjanai bat kat bengang yai kom ki khon ke jong blay gen sngo bo blay doring kat bat ngi gen sngo bo blay ya lam jangi haka jengim langi yai lamba ke jing tenjo langi yai lamba ke jing e ki babon kom bangi lama hakine ki por ki bra dem ki par bangi jing bon ki lama lamba ke jing do ya ki ba i ki ba thon ke jong ki la khlat no ngila bon kam hakine ki por ki bra dem arsin laisin sitio ban lai on tep bara do manin dang wan on tep bat sibet rudang don ke jelo on tep tikini si bon ki jing kendo ka jengem lai lai don ringkat bat ngi habang yai lamba ke jing e jing tenjo udoran kat kaba to ngin duai nakam nakin ki parabang jongi ki balai kendu si bon ke jing jaba sosi ki ba khlat no ki bet i bathon play pentingan ai bor ya ki bakin job ya ke jing sosi jing koslai
ki parbange jing ba yalang ba ke ne ke jinge try yo ban kerku bandaran kat na ke banta jongki yen dwai ba play un kerkuru ye ka ktien ke ba kho jing ha ke ne ke step ran jing wa ying ai ka ktien ke ba kho ke jong play kan yo ban ai boring hi pan scam ye ke jinge jing yo jisu bangela ban long i khon ke jong play da shisha tung ni dwai ke ne ke po a try jisu be jone ke por nge ai ngu e yame naman mala dandring kat bat ngi ke lenti ya jengi ke ni ke por ki bala le no baro kom ki khon ke jome a try be mela pen im mela suspa ini de snam ko dor ke jome mela yap dip na kalbari ko try jisu be ngi dan ka daw ban bangin long bangin khat ya bangin long ki khon ke jome a try mela ploing ki khon ke jome wala ngi ya la ba ki jing e ki ba bon mela dandring kat ban ngi dwai ya rab adai boring ngi bangin ang la ban penjanai ya ka jing ya kristan ke jongi na ko ke por shi ko wai pat ngi ya shikmat ban syakriami kum ki khon ki jome na do ki khon jong ka balang ki khna ki beret ki khon sama ki long ki long pa yang ilang baro try ngin jam she prang ring ka ban kum ki khon ki jome melong blai ke jingem ke jongi try ngi twai na kam ki para bungai jing bala yai lam ba ka jing so sik thang ha ki por ki bala dam ki ba i ki ba thon ki bala klat no na ki jing ki sam ke jongki but had domanen ta ka sngi ki para bungai ki yai lam ba ki ummat mitwai man pentengen pensengai ki para bangai jongi ki ba yai la baga jing so si ka jingem trying it dwai ka ji pentengen ka jombe ye ki go try ai bori ki ko try ki laban job ya ke jinge ke ji ko slai jom ka jingem ban ngi dwai kum ki khon ka jombe ngin sngo ba me blai me dandan kat ban ngi kar khui ke ne ka por ke ne ka kenta ka bangi ni was sngo ka tin ka ba khoi ka jombe try grinding ilam ba shakri jombe ke ne ka por ke ne ka kleman kabangin yo mat ye ke jingkor khu ke jome kabangin mi ke ne ke jing ke bakentang rengkat baka tin ke jome atra kor khu yingi ke ne ke por ha ke kertang ke jong Jesus Christ nong peningi pa amen amen tengen ya dua ke ne ke por na ke banta kani Colsroy Bible College kani ke sngi ke ba amtang bangin yo sngo ke tin ke jong blai Henry bangin yo ru ye banya kit ya ke jing ha ke jing duai nak banta ke college ke jongi timata ke step ngin yo bandwai artli ke jing duai nam ta ke college ngin yo ban teng pat sibet janbet ya ke jing duai ka banta ke ban kong ngin aingu yo blai bah ke snam wada teng ke lockdown teng ke jing pandemic ke bangire kendo ngi yo hadu arpusan ngut ki graduates bantau snam arpusan ngut na Kelenki States jong ke India bat kumju na North East kan tup na kabalang ka jong blay kini gidon arpusan ngut kita ki graduate sa BTH but MDiv tingin dwai kerpang na kabanta kini ki para bakilik pai shala ke jong ki balang kilik pai jong ki snong ke jong ki utrain yo ban kerku ban pendan kam yeki kei ke bakil yo ban pule kei bal yo ban ai ki ke training hang te po ni Colsroy Bible College kin long shisha ki shakri ke jong try tingin dwai ki don ki kentai ki don ki shenrang ki don ki balang ba pero pe tingin dwai hang nong no bagi don oblen pendan kam yeki bakin ai ka ji shakri ki balang ka bagi don ban long ki nong job ki men sim ki ba kodor yani ka por tungin dwai kerpang na ka banta ki graduates arpusan gut ki bala pendap hagani ka snem oi ngem simlala ban pelong ki convocation namane ki daw jong kene ki lockdown te kila pendem tengen dwai boblem kerku ki ki para pendan kami ki tung dia dolang kerpang nak benta kini try ji sobe jane ke por ngi dwai da ka ba aingo ayame nak benta ka ni Colsroy Bible College ka bangila yo akere ke snam arpusan ngut ki graduates ban pendep ke jing pole ke jongki ki balawan ki balang ba pera pe na ke state ke jongi bat ki wei ro kom jo kan tai bat shenrang try ngi dwai ke pendep ke jing pole ke jongki hang te kampat piang tangkat tangi dwai baki le pai shana ke jongki balang shakira ke jongki slong ke jongki ngi dwai baban kerku mendarikan men pendan kami ki khon sama jongki balang na ki ba pera pe ken long shisha ke jingkerku ken long shisha ki itaki kita ki nong kitten sem nak benda ke kerteng ke jame ko try pelong ki bas murid haba ki le pai ki balang an yo i ke jing em jong ki ban yo i
ya ka jing ai telut jangki syaka kam ka jame ko trai ye dwai men pendon kami ki na ka benta ka buram ka kertang ka bakut ka jame atrai hang no bukit don ken ai jing sai ka tin ka jong blai baki wei ken yo emo jesu ka jing em jangki ko trai ye la dwai kerpang na ka benta kini haka kertang ka jong jesu ngi dwai ngi pan kini baro amen amen Kaba tungin dwai na kabanta kajing penyat ya ke college nadu principal nat kumjo ya ki nong hikai ki badan hangto ngidon ke faculty ru kumjo ngin dwai ba undat balin ajing start ya ki kumlu ban penyat ya ke kam principal kentuk bat ki nong hikai ki badan ringkat hangto tengin dwai ru nan ta ke governing board jong ke NBC Ublain ai ke jing start ban penya ikan ke college. Pada ke juga por tungin duai. Naga banta ki nong pule ki batmai ki banang wana ke snem. Banta kin sesdang ya ke ka jing pule ke bad kin dipai po college yang te ikan stang nu banai November. Tungin duai bagan ke jing stang kalong ke job. Ublain wang nak ke jing pang pandemic. Ne jing pang covid. Umpalai lu bakal kelas kan ya lai lu kumbang ila duai ban ya lai lu ki college ki jimpule baro kan long kumta da ka banta ka Nichols Roy Bible College tingin duai to principal ki nong hikai bat kum juru na banta ki student ki batmai ki banwan ublen yo ban kerku ban lorangkat nadu pasta what up denga ni ke jinge rei kin la ban adjust ki bon ki jing don kam hang te po college tungin ya duai ka de po atrai ji sebe jeni ke por ni duai Nakabanta ka jing penyat ikan ke college ko try ni aingo ye make ki post nam ki bala dep bala don ringkat bal ke college ke jongi bada pedang jong ke pandemic ke jing pang klam ke bala penwit pentut ya ki kelas bad ke jing pule beper terang ni aingo ye me nakabanta jongki ke lala ban pendem ya ke jing pule bangela yo mentai ke ni graduates mentaka snam arpusan ngot kan tai bat senrang Trying it dway na kabanta jonki habakin mi nang ne kili pai jak jonki balang ki sinong jonki to karkhui ki no pnya ki jongi ya principal ngi dway ka ne po ban ay ka jing start ka bor ban ya tray rangkat bat ki nong hikai ki bodang te ay ki ka jing start ki ka bor kom no ban train ye ki ne ki khna ki bala wan na ki leng ki balang go try ji sebe karkhuri ki khat jong ka covering board pandan kham ye ka ay ka jing start pan penyai seprang yang ke college ko try wada pedeng ke jing ke bakom ke ni ken sayo ban sedang ki kelas ke jongki nado de benai November trying it why na ke benta ki student ke batmai ki ban wan ban join ke kelas ke jongki hangte man weng ke jipen wet ki ba bon jat ko try ji sebe hot ni don kam si bon ban adjust hap pedeng ke jing ring it why ban polite load me war ki kelas ken yat be ki jimpole ken yat be bar ke jipenya baro mendan rengkat me ko try ji sebe try gala dwai nak benda ke college bar ke jipenya ke kam ke jam bar ki kelas ke bakin sedang no ngi dwai me melo rengkat men weng ke jipen wet baro ko try ji sebe try gala dwai de ke bas ngau ha ke kerteng ke jamu ji sungi dwai amen amen tegen senang peteng ye ke jing dwai sibet tegen ngau nak benda ke college Nichols Roy Bible College ni ai kubla ye piki para bangai ki ba laya Krisyan ye gane ke college ke jongi bat kum juru lang baka balang ke bala Krisyan radba ye gane ke college ke jongi gane ke college Nichols Roy Bible College kam sim panjirap nang nuru sebar kade ke jing yeng jongka hela ke jongki kijat pinsi i ke building ki bala yeng hangte ki library bala yeng hangte kade ke jing ai ke jing Krisyan jong pi ki para bangai itu blame kerku dia akan ke por ngin yo sngau ya ke kubor ne ke tin ke jong blai balapha na ke district Shillong komju na ke Nichols Roy Bible College I Dr. RGM Sokhia in ai ke kubor ke ne ke por halor ke ne ke pang ke balabu na ke NBC in ai ke jingkren hap deng jo ne kelembat pastor na ke benta ke balang ni pedang sngau bahaya pi hak kerteng ke jong Jesus Christ unang penem kani kam dei ke sen ke badang kong handrai nak benta ke college ni pediang so bahaya pi kani ke por u blame yo ban kerku ban sam ke tin ke jong blai kani ke por
Yeroi utrai. Nen konge ngapan pau ke jis ngawu ke bakrau ya blai. Na ke bentar ke ne ke por ke bakodor. Ke bang yo ya ke ni ke jiseng ha ke ne ke ski ke bentar. Ke balong ka ni Khosroy Bible College Sunday. Ngai kublai dak bas ngawu ha ke ne ke por ya pi paro. Ai kublai pastor kinong plu balong person charge jong kabalang hang ne anong tmai shalong ai kublai ya pi kedang ba baro ki ba ya tre ka kam ka jong blai ai kublai ya pi ki long kmi ki khon samla ba ya pi ki heb ki barit baro blai da yoban kerkun da isne yangi iwai pai wai te shwa ban pois ke tin ke jom blai ngin bo ke jing tuai a blai ba e bat ba snei kade ke por ke ba kerpang bat ke ba kentang ke ba ngin ya kren bat ngin ya slok bat ngin ya puson ye ke tin ke jome ai be ke jing kerku ba kenja beneng ba kenja blai ke jome ke long rekat bat ngi wai pi wai kane kalong ka benta ka bangin ya kren halor ka team ka sub team ya ka balabu da kane Khosroy Bible College ya ka banlong ka jingger ku ha ka bangin ya kren na ka benta kane ka jiseng ha kane ka por ngadwai ba sim ba ko jong me un yarap yangi mun sim ba ko jong me ablai un yo ban pus ngau thu ya tin jong me uban sim bakun yoban kerku yang iwai piwai ngatwai ngapan de kabungu hagateu Jisu trai unong pali manong suspa mental kata amen para bangai wiswa ngawan yesengani anong tumai kajika jiseng kadon hapokti napokti la poe pokse napokse ngin poe hapo beneng kata ke jing kermen jagi rabangai bunsin habangi lej pan ya kren ya ka NBC Sunday ngiyatu ya ki jing le bha ki jong blai ya ka balang ya ka college bat yagi baro ngin sia kren ki don ka team ka balabu kalong ka bor jong ka Bible ka blai shim na ka shiti pol sige bru kalong besaud kot kadar kani kalong the authority of the Bible nata ngine keren ru ya kebenta juga tin ke jong blai ke balong ke dor jong ke Bible the value of the Bible ini ya keren ha kene ke jinseng kendiak swaban poi ha kene ke benta ngakwaban pun ken mau na Mario don ki parawange ki badang kham thamai kwaban ya thu kendiak sepang kene ka ni Khosroy Bible College dah kajing isnai ke jong blai la yo ban sedang ya kene ka Bible School hapo kulapati house name khat khandai spa pra poar kini ki blai kai hang tu ki thu yang i kumta ngadang hi kai dak khabadin kani ka Bible School kalapan mi bon ngot ki nong tray kilalong kinong yalam ki pastor katu kane hadin si post name
La upgrade ya kare ke Bible School se ke Bible College. House nem khar khandai spa khandai puar. Bat la ra na kolapati sya sorangkham. Hakas nem khar khandai spa khandai pusau. Ngalakali nai kong binola khar mo jai. Ke balapan long ya pi kong. Ban ai ya kane ka yakka daga mon sneu ba daga mon lai loi ban penlong ka college ni Crossroy Bible College ikong binola kharmo jai ya thu ya nga yong pastor ngampat ya thu hanu namar msimdon balakali komta manswa Ndrei namar bapi kelima pi ngene tu. Yong ba hagawai ka mit. Kawan ka khubor ka jong ble. Kat bai dang yo thia lengai. Yong kong ka balang ka don kam jaka hangni. Msiam tip penun kam nakabenta jung ka ai te namar kata saai ja kam phi na kabanta ka balang ikong binola khar ma jai hakata ka jing yakren baru jisu iong hoi ngan le kata Kato ka ni banai wala leit no iperkhat hato ka ni kalong tang ka jing pen pau ka jong blai ka ba don jimut ne ka bam don jingmut kato ka ni banai hadin way pastor jong kabalang Reverend Dr. El Bosngap Iwan Yong kong Ngi kum kabalang Ngi liya perkat Ba Ngin wanra Ya kani Crossroy Bible College Na silong siya sorangkham Tipila ne em ban ai jaka na mar phidon sibun ke jaka ru baitanat bah iperkhat ya ka jeng kren ke jong play bad yong hoi ngadai Henry kandu akar lemdon ke jeng kren lepa Hakawai ke ski Ikong binola karmojai ilayalami pastor bruklet kadut Banyayat lenti Ya kajaka kajong i Ya kumtu Sawan kumtu Sapoi biang haju Yong badu Katu lah biang Ban ai seka college barang temai Bapi sawan ra Nasilong hang ni Badu yang Mai de kadu de mika Ong ya menta te kalabiang Raya kebanuan La bandang don kami jaga isu ngam tip hilapan skem kumta hakade ka por tungin ya phai se ka tin ka jom blai ka sithi pol sya ke hebru ka nong ka basau ka dukot ka bakhadar ya ka bala pule ro hakane ka por kum ka jing pulis dang
Namal kaktin ublay kalong kaba im. Bad kaba don bor. Bad kaba khamne. Ban ya kano ka white lam al yang suti. Bad kaba pay hadu kaba penyakhlat. Ya ka jing im. Bad ya ka bensim. Ya kimat. Bad ya ka cleansing ru. Bad kaba bishar. Ya ki jimut. Bad ya ki jing tmu. Ka donut. Play yo ban kerku. Pada bangai om don kot kaba kham ko don hakaputai baro ban ya ka Bible. Aktin Bible. Kawan nak benta nak aktin krik. Ta Biblia the books. Biblos book. Ni ki kasi ngiyong kakotba. Na kabenta kato kanisnem ngam das ngau thubha. Balay ngi ai kerteng kotba. I Dr. Arbi Dempep ilapli ya kawai ka Jakang kabalong ka Community Center Hamoplang. Kawai ni ki kamera ngalek puli mangan. Ngasyem kadon ka Bible kabakham he iya kani. Ngong manu balong try kani ka Bible. Ong kani dai ka Bible persobiang. Ya kedua persobiang ong nangnu piyo itu Bible pastor ka pahe kat gatu. Kadai hok man ong kotba kat kot he. Ong try jong kani Bible dai perbangai na joai. Kahe sisa. Te ngawala kham trot met. Pahaban yarap bahan penraklem kaktin jauh belai kalong kabadon kapor kaktin ka jauh belai kalong kabadon kabor nama la krendau belai wadon bor. Belai jong ngiu long baim bad Ukraine kawai ka jeng kren ka jong belai ka bang Shem ka balato ha ka kitab Genesis ka nong ka khadar ha ka bau belai la kren yaw Abraham mi na ka jaka ka ba me don ka shnong ur. Kasnong ka ba tau belai tau bat ka ba mani belai tau. Mino ngan sialam yami na ka banta ka jing ya ka jome. Belai jong hi long bekren. Hishem ha ke kitab Exodus ka long ka balai. Bau belai jong Ukraine. How Moses. O Jisu balami padu Ukraine. Haka kitab kikam ki apostol kal nong. Babakhandai. O Jisu wandala de ban kren hau Saul balai me pensitom ben jangan. Atrai me dai way. Ngade o Jisu ya ba me pensitom ben.
Blay jungi ulong bat don bor. Namar kata tin ke jong blay. Kalon kabat don bor. Tin jong blay kalong kabaim. Ong ke sithi polski bro. Tin ke jong blay kalong kabaim. Udon way ubreo ha Punjab buna paling jopi piti bahai bata ubakate sadhu Sandar Singh kinong tray Kristan kilai sam trak kentub ya ka New Testament Bible alai ai bad sadhu Sandar Singh Ula shim da ka jingtmu ka bamdai dalawan haying sluding utang ya ka Bible pa jung ong kun lada mem ko ban pulei su bret no bale mi thang ya ka kot tu kalaing bah lalong tepe Sadhu Sandar Singh ngeukum nongjok nama harus persyak Kristen habau tang ya ka Bible ka kot ba ka kot kentang jong ki Kristen ngeukum nongjok nalawan hayi menmit habau persyang ban kia klem la siu ban kang ki khamat khabrip klem la lai sngi umla yotia ladron apa deng jong pi manu ki badu thia pin sngew jenjang Sadhu Sandar Singh wang ladon ublei jong kani ka Bible tum pau hanga lem tangan yap habadu thia du ka bor king ka khli Bang ka bam ka di bat kum tara ter dei hadin ka tau Jisu wan pau ngadeu Jisu belasana pna ngadeu Jisu belas syahitam Sadhu Sandar Singh ong Jisu ngangai jame namar yame Jisu lasana pna lapen pong pan snget sia ngangania shimbenta bar kajing shashi tom ka jome ko Jisu nganam pong juti lanu ha kajing im ka jonga namar kata ki kejat jong Sadhu Sandar Singh busin kilong ki bapadang ka Bible kalong ka badon ka bor ka jong blay ublay baim kadon ka dukan ka bapulu habalat lakham slem kiwe ki jing bu jing sat baro la long tpei tang ka Bible ing tang gane ka jing sop hato kam don ka bor ka jong mulai anta ni ki prabangai ki badon hari khasi ba jainti ha ka balang blai me khalaya badasam ha ka khanyau trek November aplu kai mane arajar khat khandai nilas ngau pangnot ibakos ilek Hashem ya ka Bible ka ba ing tang ka jing sop God demonstrated His own power and authority Blepen power yala ka jong ka bor yala ka jong ka authority namar kata prabangai bayi ja tungi ya puli minot ya kane ka God kentang
ya kani ka kot belai, ya kani ka kot kaba kerpang, kaba keren sepang belai. Udon wave samla wala ya roshibun ya ka science and modern technology. Yang pastor kajing Tibet ki scientist lai share me ka mobile ngilaban klik nang ni ngin siondu nang ni pha sia wai pat ngilaban yang keren keleng-keleng. Yang samla apa piyaro ya ka mobile ka modern science modern technology berkat kendiat. Kasam ka ba shispa sao sapule khot ke banengkong hadu ke basan ublai wongan pelong ya kala kanong raktin jonga ngan pelong ya ka ding ke syakri ke jonga apala tho ya ke kitab sam shispa sao kanu hajar senem la don tang ka jing wan jisu la don ar hajar senem tam Taktin ka jong blay, kadon ka bor, kadon ka jing sisa. Para bangai tongi ya pulih bernia ia kaktin ka jong blay, nang ni syakbat. Karin dia, hakini kisngi kiba mentak. Lapar kat, lembah, kinong yalam. To make Bhagavad Gita a national book that everyone will read in India. Ni ki khun ki jong blai ki para bangai jong ka balang man ke sngi man ke por tung ini pulih ke tin ke jong blai nas ngau tanat ya ka jing ruai. But why? This world is a passing world. This world is not my home. I am just passing through. Kani kapurthai, kalong kapurthai, kabang asu yai lengba. Shanong ilai. Habakut ngilai baru belai. Kapor kayai. Yaktin jong belai kalong kabat donbor, kalong kabat im. Udon way para banget na rang skin circle Henry para banget body tela pan sneu hu kasiti Paul kalong basan de khot atway gawang Kibadi kiat how Kinem yo ya kahimau blay kim yo I ya kahimau blay New perbanget Paduway bakos udway lengkot tang si minutes 10 minute Tanong shaduway wong te tangkum tamo Toh, ndala jahing. Melayu ban smai ya ka kiat. Ya kiat ka don la ka jong jing sma. Bandi lem nut. Ajem pun kala ka jong blai. Nadu kata ka po la job. Hakaway ka singi nga panyatho ika kun jong u. Namar kitu ba yatho kaya sondur haplau imane ke simpor. Tingawan no akaying nong yatho. Way perlok nong di jong kpa jong kane ka ba yatho. Ukup de ka jan. Usong ayure yu hang ni hakrung jong u. Tau peni
ongkat kan ni ke sengobah kat kan ni ke burom toh kendiat pedi ya kiat banyadi kendiat ini perbangai hakmat jong ngau kerdem jalan ya beri bola job mewan bat bensoy ngong balai ba piakan kum tu ong bau lek kum tahu bensoy yang ngong ka bahai sebut kaktin ke jong balai kalong ke badon bor ong hang ni ka kham nep bani ka nu ka white lam alia sati kaktin jong balai kalaban penyaklat ya ka jeng im pat ka mesi habangi puli kaktin ka jong balai in puli da ka ba penai jimut in puli da ka jengek hakane ka po tu ya phai kan dia syaka gospel kat ku Matthias kabaya dei ka jeng pen shoy kabala pen shoy yau Jisu baru Jisu ula job ya ka jeng pen shoy jong syaitan Matthias kalnong ke ba sau ngan puli kamsted long onda kum tal ya lam no yau Jisu dawan si meri klau ba on pen shoy u do syaitan on daula sya jingit sau posngi ba sau pemit Hadin kata ulat dengan tiaba uta unong pensoi lawan bad ulaong lada melong ukhunu blai to hukum yakini kimau banlong kikpu henrai ule tu bad ulaong lato bam tang dokpu bau brewan im Henry dagaktin baro kabami no now play ngin penrem no syaitan dagaktin ke jong play dagaktin ke jong play para bangit habangi slok badno lada pikren dagaktin ke jong pi kadai gaktin briu lei la philap pulin ka Bible te kalong ka tin ka jong play ka badon ka bo baru syaitan pet long hangi dagak tin baro ka bami na ka sentur ka jong play kaktin ka jong play ya kaba ulai ulah hukum bat kinong tok kisanteli ki kitab ki banengkong jong ka Bible la tho jauh Moses hadim bala hukum ulai kidon ar phok saungot kinong ya rap yo Moses kajim pun krek ke jong belai. Moses ula yo the best education. Ha po Egypt. Tila margata. Bariale perisya yau syaitan day degaktin ke jong belai. Susu lapan soy yau Jisu long hangi. Bau syaitan uli alam yau Sya kan nong ba ka bakut bab labu yung halor cirong ka dong jaga tempel ba loong ru lada milong ukunu blai to penno yalade bab Jisu loong la tho
lá thọ hàng này ba men tin du yao trai bao lê cho mày men tin du yao trai bao lê cho mày haba pila piyo kalat banduai beksud piyo kalat banduai ki bapang wat duai tang daga ketin jong pi kadai ga ketin beriu ngi baro ngi long ki bam janai. We are subjected to weaknesses. We are not perfect. Henry blay long wa janai namar kata daga ketin ka jong play balong usaitan ulapan syaisu yau jisu ha ka bawloong ba usaitan bosien bad ulapan syayu jisu bad onda kam tau jisu loong hu khilek no meu usaitan na bala tho ba men mani dem tang yau try ubau play jo me sisi ni bagos duai away wapang usaitan khlemi kren ben balang bau nong pang kani ka kerteng jisu kam dei ka original name bakos perkat ia thui bakos nga yang perkat mau nong pang kren usaitan kren lembau nong pang kane kerteng Yesus is not the original name bakos perkat kum nong anong bat kawan ha kajimut yung i Yesus wa Masya kata ka ong ka original name ha ke Hebrew Yesus wa Masya bab syaitan pet rabangai kaktin ke jong play kadon kabor nakan mau hakawe ke Jinseng district Port Wajer jan molong kadwe siteng menmet lawan khot ya nga bau don breu bapangsut ngayoi dalagi jong hikmat balate ektin ya ekti jong umbro arsedin ngamjui breu ke bakum ke ta ke jingcia bau ka haj kumbah ka haj kseu shwa banduai hangnu ke don ka benta ke bau Jisu baik suit kapan kan mau yang naka gospel ka kum Marcos kal nong basan bau Jisu be yak suit kadara puli ka tu ka benta nalej ha ka we ka kamera Jisu pendap bor yang maaf ikipop jonga pendon burom ialah kajong kagarteng bangan bae nu kusut dala puli kaktin kajong blay bahan dala duai sabe aingu yaw blay bau blay ulapan khia yaw to bapang hakata kapor kam jubit yang ayap hi ban siemnya kaburom halade habangi bae kisut krei kam dei ka bor jong phe kam dei ka authority jong it has been given by God to us ka dei ka bor ka bla ai dau blai hangi ngi dei tang ki atier we are just instruments in the hands of God rabangai Kaktin ke jong blai
kalong kabadon kabor da sisa ka testament kabatamay kabakhabon kidon kini kisautli kijing tho bakhoj la tho da Matius Marcos Lucas Yohanes hakinu ki por ki bangayo ban yakren haki Bible Society ngaong wadong ka gospel Matius is not so correct. Ka gospel u Jesus Christ balatho da Matius da Marcos da Yohanes da Lucas. Haktin parang on the gospel according to Matthew, that is more sensible. Kata kalong ka bakhambet, kata kalong ka bakhamba. U Jesus don kabor. Kumukun jong blay u don kabor. Laya tu yang ini ha kabau Jesus. Ulalaj ha kajing ya to syong kurim kabadon buram. Ha kana gospel kat komunis kalnong kabar. Lalut no kawan. Kadai kajing kawai. Da ko umso. Aboong kawan kamut kakiat. There is no alcoholic there. Henry tang da ko umso bakal lalut no. Ujisu la kerku kada ula keren sngau tenat ya ginong ya tho Henry kawan kalalutna ko sawan teu Jisu lengba ka jing ke pa juga kemi jong kamari wong pendap yakin ki krabaro anreu teli Jisu la duai hau bleu pa ba beneng ulah aingu nak benta kat jing don dekat. Baru orang tong benta. Ai orang ba jong kat jing kawai. Ya kan kawan. Orang thamai. La syam kat dai kawan ka bangtam. Ka gospel kat komunis. Ni syamru bau Jisu kumukon jong belai ulong badon bor ka gospel ka komunis ka nombor khatway teng ikli ki kena Sunday school ka ka dekot ka balengkot tam ha ka Bible ikena pala puli bahagi ong gospel ka komunis ka long khatway dekot lai pusan u Jisu yam Abau Jisu la lecha ka jing tep bala tep yaw la saros nalo bala yap asngi la buhayin la tep la saus ngi u Jisu dang kren ya wai ya kantin ka bagi beriu kim laban siampang kane ka jimpang kan salong ka pendon burom yaw bulai dai tang bapang layap kane ka jing yap kan long ka badon burom kan salong ka pendon burom yaw bulai Mla siampang Jisu oleh akren baru beliau kepa baru khot yaw Lazarus ko Lazarus tumina Yohanes khatwe lanong khot sapulai tumina bat ka kendau kalami ka ba phla ka khi buk kala kejat ka kendau kasnuk ke bala tep yaw Lazarus kala kenting ajrom buk ke babon kila siap tin hadir kata long tu lau no ya ki jing tek baro ya kasnuk lau no ya ki jing span baro yaw Lazarus bat ka met jong Lazarus kala pau bat ki khamar ki laki krip Jisu badan bor Iji kayu Jisu
cái cam Giêsu phần bao long blay ukun yong blay wadon bor ni xem ruha ka gospel ka kum Matthias ka nomba prad khot atpo lai adu atpo nyo u Giêsu penjajai ya ka eryong ha ka ba ki senran bre torakat bab Giêsu ha kaling kila perkat ni la ban yap nama kani kaling ka sakalon kala kala be ka tep kala klanya bal kala kisiu yo Giêsu yo thia ha ka we ka banta jong kaling baru Giêsu ulakhi joj badu loong tolong jai jai kaduriao kala long jai jai kala kalong jai jai idon ki samla hakaleng saudong ke bertei ki sngau tenat ban ruai ya kene ka jing ruai. Put your hand to the hand of the one who calmed the sea. Pi perbangai nyong thmai pi ruai ka jir ruai la da pim don ka ta jir ruai siawat. Put your hand to the hand of the one who calmed the sea. Giêsu penjajai ke jeng jong ke jeng im jong i stang khniat minit ka saphim ka baan ka Bible ka long ka badon ka bor stibaar Paul xiao Timothy long malai de khot ka bakhan riu cái chuyện thọ ba ro cái lòng cái bắp sạt đau lệ cả ba mình thôi ya cái gì cái ya cái chuyện sinh cái chuyện bên bẹt cái chuyện bên liền cái ba ha cái học cái tin cái dòng lệ cái lòng bala sạt bên sim đau lệ tongin sngau bang tongin sngau thiang ia ka tin jong blai ha ka we ka por ngalapha yai we par bangai yong ski leche namar ba Hakatu kapor ngalong director jong kalender ministry jong sing sebelah. Keli kong lonser. Ibai kai mathematics apo St. Anthony's College. Ka ke jing siem jong pi kong. Kum ka mathematics teacher. Spangak tin ke jong bulai. Yong i kong was katanat. Dang step na pulih ka tin ka jong play kapan tinggal ya ka mansim ka jonga kai bor ya ka mansim ka jonga ban tray kam baro siski berapa ngai sisin pastor Susin hamau keruat duai ya ka we perbengai banawa sit ka bapang ka sentur ka deng da ka jan sop de ka jan kumaya deng mas gini kisngi bagi buriu kinem la ban yo i ban bagi skan kinem yo banwan tuai pastor Husin buka kli buka kti ka kli Jesus supply ka power jo me amen ha padeng stayo lakot atau kamu day ka borjong blay nalapoy pastor Susin harang mau ibadison ni badang suklat sien menta pa jong pastor Bensen nungsit ikeli harang mau pastor kajing duai jong pi teng wat si minit kam don Jesus supply power jong me amen ikot kumno ketu ka bor kawan pastor Om ni pastor Susin hakapor bangat dua nga connect nang ni sate nga connect nang ni sate rabangay tungin yo kijihikai
ban konek ya ka jing im jungi baru blay ban konek ya ka jing im jungi bad ukenrat jungi teng ya keli je keli hang ni don karen na ka ka jing mut karen kak tin karen ka wanak tin latin kurit singular koron plural ka jing mut ka long run. That's the power of electricity running here. Kamarek hang ni. Habangnya tre kam ke jong blay. Hatu ka bor ke jong blay ka don bat ngi kamarek hang ni ka don bat nga. Ni ngam don. Blay yo ban ke khu yang ni. Yak tin jong blay. Kalong ke bela persat tau blay. Kalong ke bamentoy. Kalong ke bamentoy. Kijiu. Ki permelian ka jing permelian ka bas ngau tanat ki kun. Ha ka kitab Deuteronomy kalong ke ban reo. Ga de khod ke basau du pra. Ka bong tos ngeu. Kijiu ki khod Shema. Kijiu ki pap pulelendet ya ki kun asin shisngi. Bat ki kemi kpa ki as research lang ki apolendet ya ke Shema tab Deuteronomy kal nomban riu khot sau hadu ko pra tos ngeu a Israel utrai blai junga way yau ni utrai min I de kadonut berkaman sembara hadin ka tmaba ka baar hau khat khnai spa sapusan Kipon ki jiu ki lai siap niap riu menian hakapon jong Adolf Hitler kini ki jiu ki perkat ki babon la sak kon sweat ki babon la shim ye ki kun jong ki jiu ban ri ki pham ba ki ying briu ba yap noi ki mi pa te de markata kumno ngin lum biang ye kini don't wait to menu on shna jirwai biang ya ke Shema ngilai terwai kele-kele. Bar kini ki kena jiu. Kiong piwan syane. Pirwai ke jirwai jongi. Bala rwai dai mei pa. Bala hikaya ngi. Ngi rungi dai ki jiu. Dia kata. La ban yas ngau thu. Ba ki dai ki jiu. Berapa ngai? Tungin penmelin. Kajing penmelin jong kajing riu belai. Ban puli ka tin ka jong blai ban im kat kum ka ji kai jong ka tin ka jong blai teng ye kinong ruai I sai ong nong thau je ruai ku ma phi im ku ma phi ruai ni ro tongin puli ka tin ka jong blai ban gini im kumba kai tin ke jong play yo ban kerku sai sin pat para bangai sngongo ya phi ba phi adwai na gamta ka NBC ngalahi kai mentah po NBC la khat san snem te ga basa nang ni sak mat ngam tip blay yo lam kum no te tungin ya bateng ban ya adwai na gamta ka NBC ban ai ka tibas munjung phi ban Kristian ke NBC bat kham tam bangin ong yau blai ablai ka ka mon ka jome na ka benta ka NBC ngai sai ong students ya kani ka jaka la ai dau blai it is the holy ground it is the holy place namar kata im ka jeng im ka ba pen so ba yau blai yo ban ku na ka benta ka borom jo amen ya ngo yo play ka ke por ya ka bang yo snow halor ka ke team but ke sub team ka ba ka ni call Soy Bible College ka la bo na ka benta ka ke free tongin mi na ka ke jesang ran kat bat ka ke team ka ba crowd ka ba ong ka tien ka jong play no la ne ka bo
bat ka door jong ka Bible lame ka tien ka jong blay para bang itu ngin mi nang ni bangin so thu de tang ka tien ka jong blay ka ban sandur khambai ka jingem jonga jongpi de tang ka tien ka jong blay ka banai borengi banyele persya ya ki thma ki kut jong ka jingdom lane ka jile jongi la phiki samla piran ka thma adam dan da ka wai pat de tang ka tien ka jong blay yangi kilong kmi kilong pa hap deng ki problems ki babon ki jipan shoy ki babon ka tien ka jong blay kalong ka bor bat ka do ka ba kraw ka bangin yele persya ya ki buitap jong setan paro te to blame kar khu ke ni ka por bat nga kan tu yang ni ke ni ka por batungin i ka tien ka jong blay tungin puli ka tien jong blay da ka jinge bat ka ba khango ya ki bangai bat ki ba khango o blame kar khu ya ki bangai bat ki ba khango on ai ka bor ya ki bangai bat ki ba khango ngin yo i ka bor ka tien ka jong blay la hang nong no ki bam ngai bat ki bam khango ki bam bot i ka tien ka jong blay ki namat i ka bor ka jong blay ngi kum ki khon ka jong blay tu ngin mi ina ka ni ka jesang ngin ma chi sha ya ka bor ka jong ka tu ngin puli ya ka haki por baro te ngin yo ban ya wai no ka ni ka jesang jing ni ka por ngin ruai ka balai pu a ka jing ruai ka balai pu a ka ni ka jing ruai ka khot ya ka jing kongu ban pen i jing i ba shi sha Troy ngi kongu tin jong me bambe hi mila kran shai ba jing it kandale komne jisu ba it yen sumar khoj ya kiktin ko dor jong me ngi it ban bot den jat ba khoj bat ban le hukum jong me ngi nyarwai ge ne ge jirwai ke balai pu a barade ne ge jirwai nga saban khot ya vice president vice chairman jong ka palang iba Morgan Kashnga ia ban wan shikman bat ban bo ka jing duain mata ka ni ka jing ai ngo ka bagala shik NBC u blame kar khui ka kam hangte bat un kar khui pi ki para bangai paro ki ba ai shagane ka kam ka jong blai bat ban duai kar khu pan wai ru kum ju nyer wai ka ba jeng la ka jer wai balai pua an pen i jing in ba shisha Rangi konguk tin jong me Ma me hi me la kren shai pa Jing it ganda le kum ne Jisu bai in sumar kut Yagik tin kordor jong me It pan Jat bakut Pat pan le hukum jong me Ki bom but chi shaya me try Kim sun yo hukum ban le Yang i jing pen im me lai Hak tim jong me gin yai de Jisu ba Sumar khôn ya kiktin kordor jong me in ban bun in jat bakut bat ban le hukum jong me kiktin le la om bangin le pidon ben sim ka jingin Yagi man le intre ipen ingim dan jingim Jisu bai in sumar khoj Yagi tin kordor jong me in pan bun in jat bakut
yalang shashnong pernai shaka kejong ublei Jisu bain ngin sumarkut yakik din kodor jong me hit ban bun din jat bakut ban ban le hukum jong me Tengah duai ban niliok ban penuai Nyango ime ablay hagen ikapor Ngilamat iki jingker khu jome habang yok ban ya syakri lang yeme Nyango na kabentai ki jingruai ki barak ki mensem ki jongi Bangilayok ro ban ya thu ban penher lambai ki jingduai Ya ki jingdon kam juga jing em ga jongi ban nakam ta ki wepat ki mat juga jingduai Bangin aingo ku try be na kabentai ka ktien ka bem Ya ka bombe a try melawan ra lambau syakri ujome Ban keren hapadeng jungi ka di ka jing shisha Baka ktien jome ka long ka bodon bor ko trabat ka bem Ka ba nomla ban ya pen ya ka ko try Namar ngi we pi we ngi mat ko try Ba bangi yat bat habangi im Rengkap baka ktien ga jome Ngi sngo thu shisha ka bor jongka Tu dalang yai kerku ilo jong syakriu jome Nang pendon kami Nakam ta ka burom baka kerteng ga jome Oi kum ka balang ko mangilayok ban bu hai ka jing duai ba se sien ngi duai ba ka jing ker khu jome ablay na ka benta ka Nichols Roy Bible College na do principal na ka benta ki nom hikai ki faculty members ye ki students baro ko trabe bangin nang i ka buram jome lamba ka ni ka college jong ka balang ko try Ngida duai ru na ka benta ki kti ka bangin yo ban kner ban ai shi ni ka kam ga jome atra ai ba ha bangin yo atra ba ka college kan yo ban pendon kami ki ko tra na ka benta ka dugu ka jing temu ki project jong ka ko tra ki long she ki jing ai ki bombe man pelong ki ka jing ker khu ko pa ker khu ru na yo pai lang jome bodon ha ga di ka jing seng bat ker khu ki jing shakri ka badang sa jo ni ka singi bat ha ka bawai no to da ai ba ka jing e ka jong Jesus Christ ka jing e ka jong blay bo pa lambat ka jing pen shai bor ka jing kershan ka lomba men sem khoi to kini ka la hawai blay kin long kat bo pai lang jo me bodon ha ka di ka jing shakri kin long ran kat ba kiru khoi kiru ngai ke bodon hang ni ka di ka ri ka be ka jungi bat ka leng sedong stap juga ni ka perthai na do menta sediki arta ba bom jukun amen amen